kajing kublay pi barok ki para bangaj bat ki para mansiem ki bekodor haga kerteng ke betiang tam bat ke bekodor tam kajung trai benupan imba jongi ucis Kris kajing ke Christmas ke besuk ya pi barok iwei pe iwei haga de kapor ngakwa ban sengau ya ka kubor Christmas naik ke bentang jong pilang barok bat ke pang ke bangakwa ban sengau kalong naga gospel ke bakat kum Matius kalau nong ke baar ke dekat ke benengkong haduk ke bakat ar ke bayatu yengi siapang ke jinglai wat jong ki riustat nari mingi ya usim ki jiu ya ubaki lewe I nau keluar bat ya ke jingi kai bangiyok nakane kana ke jingi tu siapang ki riustat nari mingi kalau ke bapla bat ke bapenlengok sibon yengi kadau kalong bah bangi pet ne ki jing thok ngin lap sibon ki jingkeli ki bangi mla ban jubab ki dai ki ai kin ki riustat ngimla ban tip wala ki don cing batai be ki break bastat ba bat don ro ki batai baki dai ki kenjas em nang tapat nang no ki wan bat lane nakano kasnong ngim tip ya kataro om shima tho ai shapang kasnong jongki wala ki don ki batai ya kajaka nakabaki wan kawai pat kacing keli ka me kalong kanno ka simpor kata kacing ya lenti jongke ya kanero ngimla bantip wat la usim herod ula antat bagala ban long hapo ars nem ai karu komwan jongki kalau ka bapla bat ka penengok hadu kata-kata kum joro ya karu kom lai jongke tang kawai ke bas ngau ti kena kalong baka jing don jeng ke reustat kanang keo kat baki breu kitang wat yau blai kani kamut bah bangi wat yau blai ngin nang long ke bastat bat ke basampang kai ke jing kai bangi yok nakine ke reustat nginya pet lai teli ki jingi kai ki bangi la ban yok nakane ki jingi tho siapang ki reustat nari mingi ki bawan man wat yos em ki jiu obalong ucis Kris kabareng kong ka jingi lenti jong ka jingan kadekat ka baar ka ong hangno ubaladang khasyan usim ki jiu nabangile iyo klor jong kerimingi bat ngilewan ban mane ya kai kepala penlong yaki ban mi nalagi jong ki yeng bat ki snong bat ban ya ye kelenti ki ba la ban don sibon ki jingma hatu kadai kano kacing perkat ye ki jing mentoi kadok kam dei kumta han rehang ningi ya ka jingat jongki haga jing yo jongki kis ngau tikna bau tau klor ubaki yo uya tho balakas hang no bat utau kunlong ro udai us kijiu han rei kim tipat hang no kilas ngau kwa balai wat ya kum takela khaindo ya la ka jing ban inok yaki yeng ke sem basuk basain jongki ban ya iklenti ke balak bandan sibon ki jing bat ki jing ma hatu ngimu cumudur ya kacing perkat jongki para marcan jongki lesa ki laban keli cingkeli yaki bat kacing keren ka laban long hakane karokom pimut lai jing lai na ho ngin lai kirustat kila ban cupap
Shano pinlaj ki paramajan ki laban ke libyang. Oh ngim da tip di kenapi. Kan no ka jengai kata ka jaka. Oh ngim tip ya kataro. Kan no kan simpor ban posyata. Kiri ustad ki laban jumam ngim tip ai ya kataro. Kane ngingat kalong kumcuk ya Abraham ro haba umi nala yeng ban lej sekari balakular dau blai. Kan long kumcuk ya Noah ubasnai ke ying liang haba om don ne om don selap ai ru em. Kan long kumcuk ya Petrus Andrew Yohanes baru Jacob haba kila iki jar tong dok kha joki bat ban long kinong tong breo ki breo ki la ban keli yaki hato pilai klek biet pilai lamwer ne pimya don jabeng sho om dei bagi klek biet ne ki lamwer ne ki pom don jabeng hanrei ki dei ki breo chong ka jingai kumjo ka long yaki riustad na rimingi ki bawat ya em ki chiu da ka jingai ka jing si shahi ka long ba ka jing yai len ti balu blai ka don kam ya ka jingai klem ka jingai la ban pan sngop ha ya blai ka jing kali ka long balai shifti sigi hebro khatwai lenong dekat ban reu ka ong namar ka dei ya utabawan hajan ublai ban ngaj bau don ban bau long uba ainong ya kita ke bawat ya kai kena kecingaj ka siti ske pro khat wala nong dekat ban kong ke kecingaj kalong kata kecing skau scam ya kita ki bagi kerman kata kecing tenjo ya kita ki bom yo ka baar ka jingaj len ti jong kecing mane bat syakri ka jing temu jong ki restart habaki wan ban wat yo em ki jiu kalong ban mane yo Matias ka lanong ka baar ka dekat ka baar kay tho yangi bagi restart ki ong nabangile iyo klor jong haga rimingi bat ngilawan ban mane yo kilawan ra ru yaki jing ais ngop halem bat ki kak siar ka jing ube bat ka merde kini ki don lagi jingmut haki kak siar ka thau ya ka spa kabadai ka jing ais ngau bahaya ki siem jisu ulang siem ki siem ka jing ube ka dai ka baju pendon kampa kum ki jing thang ube haba mane yo blai kum ta ka ni ka jing ai ka pen ya ka jing long blai jong jisu de ukon blai kamir kadai kecing selek ubi kabaki cupan selek iki balayap ban kelan bat penek kham slam iki jisu ulang ukon lang berat jong kajing kinya ublai jungi ulang upadai ban mane Matias saulanang dekat bashpau kang men mane ya utrai ubau belai jeng me tang ya uhiro men syakri kai ka baki rustat ki pen habaki wan ban mane yo jisu ki jing ais ngau bha chong ki kempat long habai nu jor bat ki jing len lade bat ai ti lut chong ki ban sha ki jing halan ti baki yat ban wan ban mane yo ki len ti yat ai ki por kim long ki basuk bat ki basngan ki la ban don si bon ki jing ma halan ti Andai kila ino bak i ke cakasa basuk basngan jongki banwan shem ya usiem bat ban mane ya kum tangis ngau ba ke jinglan ade bat ai ti lot kilong ka dak jong ka jing mane bat jing syakri ya ublai apostol Paul ka siti sikinong rom kelenong ba khat ar khat ka ban kong tho ban IT ki mat chongi kum ka jing kinya ba ka balong ka jing syakri ba kenca mensem kum ta habangi kwa ba ngi trang ba syakri oblai ni hab ban IT lut
Bat ban len lade wat lada kalong ban hap ban pensitom ialah kemen ro. Nama haka jing jing don sibon ki ki bangin yau kwar kaspa bat ki jing don jing ka jing ka bakam suk kam san bat ki wei de ki ba mentoy ya ka jing bakan jadok han rangi don kam ban syakriyo blai ngap ban len lade ya kini ki paro kiri ustad narimi ngi kelalen ya lade ban no yaki paro ki ba pan sngop haya ka dok bat ban wat ya us ki chiu ka balai ka chinga lenti chong ka chingkala hadin bagi la syam ya ucisu ha Bethlehem lama ham dau blai yaki ustad bakim de ban yat syuk naka jok kanti bat bakin omlek pai syuk show Herod han reban ya no nawe pat kan ni kecing cia kalau ke bas kau tenat pan perkat bah bakilai kendo yau jisu kim nak syuk pan ya naga jok kalenti kan ni kalau kum jok ye ki babon ki priyo ki bai kendo badu blai kim long syuk kum jok han rekelah kelano ucakap uya lempat badu blai bat long syuk kum jok barok silenter kajing jong o kan kan long kum jok yangi ladangi riok ban rung hakajing dan ukris ne ngi kan do ya ukris hakajing jongi ngin kelalong kijing tau ki batumai apostol Paul utho akashiti ka ba jong uski koren salanong dekat bakenyo bau ai ubadan ha ukris ulang ucing tau ubatumai Matias Usakayas usol jong Tarsus ubalakalana upol bat kiwe de kim long syuk kum jo habaki lai kendo yau jisu kajing jong ki kalalong no kabatumai haba penkut ya kan ka kubor akwa ban kentu yang hilang paro to ai bakan ka Christmas kan long ka bapla na ka bantai jongi kumba kalalong pla bat kiri ustad narimingi tongin ya daga jingat habangi wa ya utrai ki trai barus kis ngin manne bat syakri ru tang ya uhi om yaki ki chong kana ka perthai ki bapan sngobha tang sipor yangi bat habangi lai kendo ya ucisu markhamat haga jing jingi ai baga jing jingi kan om long syuk kum jo han syak ba ucisu unya lam berpenyat ya ka jing jongi ublai un kerku yang hilang barok naga benta ka buram ka jengo amen.